kyrmen. Shano mynta ki jingsahdien lynrah. Kong deng kong nah ha u prah. Bah deng bah nah ha u prah. Mei nah pa nah ha u prah. Lama ngin rah ha u prah. Mai shanei ha u prah. Roh nga roh pei ha u prah. Ngin san mai ha u prah. Pyntin kari ha u prah. Kiba ngi la jied ko ki paidbah, kim shym la shakri hok ban ïeng ban ïada ïa nga ïa phi. Ngi i ïa ka jingsynjor ha kiba bun ki bynta. Ai kawei ka nuksa. Leit shatei sha Lumshnong, Jaintia Hills. Ki la mih ki cement factory, ki cement pynmih dewbilat kiba palat ïa u pud. Aïu ki la leh? Lane nangno ki mih kito, nangno ki ïoh ïa kata ka bor ban sdang ïa kito? Dei ki bor kiba don ha District Council, kibym don ïa kata ka jingïohi jngai. Bad namar ba kim shym don ïa kata, kaei kaba la jia? Ki paradoh parasnam ka jong ngi kiba don hapoh ha ki thaiñ Lumshnong ki ud namar ka jingjakhlia jong ki umbam umdih. Ki umbam umdih ngi leit shatei ngim ju ïoh ban da u jok um, ïoh beit da ki bilon um plastik. Namar ka um kam long kaba shngaiñ ba ngin dih. Ka lyer ka long kum ka lyer bih. Ha kine ki u snem ba la dep, ha kato ka por shit, ka jingshit hangtei kaba kham pher na kiwei kiwei ki por. Ka daw ka long kata ka jingjakhlia jong kane ka lyer ha kato ka jaka. Kaei ka daw tynrai? Ka daw namar ka District Council. Phai sha Ïewduh jong ngi. Mano ba control ïa ka ïew ka jong nga jong phi? Ïa ka Ïewduh mano ba control? Ym dei shuh ki trai muluk ki trai jaka. Dei kiba nabar. Nangno ki ïoh ïa kata ka bor? Lada ym dei kita kiba don hapoh District Council. Kita ki shakri kiba ngi la jied ba kin pynmyntoi ïa kita ki kynrad, hynrei kam shym long kumta. Bad kumba ong, haba ngi i ïa kita ki trok kiba kit, nangno ki ïoh ïa kata ka bor ban tih ban kit, la ka long ka markhyndew, la ka long ka dieng ka siej, kat kaba don. Kane ka dei kaei kaei ko ki paidbah kaba ngi hap ban leh ei ei. Ka District Council dei namar kata ka daw ma ka ruh ka donkam ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah ngi wan na khmat jong phi ban pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi, ban ong ai lad ïa kane ka nongrim Blei ha ka synshar khadar ha ka District Council. Namar ym don da kawei pat ka lad ka lynti ko ki paidbah. Lait tang ka synshar khadar kaba khuid bad kaba hok, kaba lait na kaba bamsap, kaba don ka jingkitkhlieh, kaba lah ban saiñdur ïa ka lashai ka lashisngi mynta. Dei namar kata ka daw nga wan ha kane ka por ban pan ïa ka jingkyrshan ruh ka jong phi na ka bynta i Bah Powell Sohkhlet, u candidate uba ka party ka la rai ban pynïeng ïa i na kane ka Mawthad Raishan constituency. Bad ngam don kano kano ka jingartatien ba kumba phi la kyrshan ïa ka VPP ha ka MP election, nga ngeit phin ïai bteng. Namar balei? Mynta te nga i kane kawei ba u paidbah ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi u long uba stad, u long uba lashai, bad u long uba sngewthuh ïa kata ka dor jong ka shibut ka jong phi, ïa kata ka jingkordor kaba ym don spah, ym don hajar, ym don lak, ym don klur shuh kaba lah ban thied. Namar kane ka dei kaba u paidbah nongshong shnong uwei pa uwei kot 18 snem ka rta ban rai ïa ka jingim bad ïa ka jingïap jong ka lashai ka lashisngi. Dei namar kata ka daw nga kyrpad ïa phi ko ki paidbah ha kane ka por, to ai lad ïa ka VPP da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad da ka jingsngewrit. Nga kyrpad ai lad ïa ka VPP ba ngin ïoh ban ïoh ïa uto u lakam synshar hangtei ha District Council. Bad hadien kata sa bishar kein Kaei ka jingïapher jong ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim Blei bad ka synshar khadar kaba ngi la mad lyngba ki snem bad ki por kiba leit noh? Shuwa ban shong nga shu kwah ban ong ïa ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Shah kum u shakri jong U Trai. Bad lada don mano mano kiba kynthoh namar kine ki jingkren jong nga, kam pher. Tang ba nga kren ïa ka jingshisha. Ba nga sngewthuh kane kawei, ba dei tang ka jingshisha kaba lah ruh ban pyllait ïa ngi. Kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong, 2 Chronicle 7:14. Lada ki briew jong nga kiba khot da ka kyrteng ka jong nga kin pynrit ïalade, kin duwai bad kin wad ïa ka khmat jong nga, U Blei u ong kumno? Nga ngan sngew ïa ki na bneng, ngan map ïa ki pop jong ki, ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. Ki paidbah ba ïeit, phin mynjur bad nga ïa kane ka jingshisha ba ka jylla ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi, ki balang ki jong ngi, ki shnong ki thaw ki jong ngi, ki longïing longsem ki jong ngi, ki longkpa, ki longkmie, ki khun samla shynrang bad kynthei, ki hep ki barit, ka mariang sawdong sawkun jong phi jong nga, ka donkam ïa ka jingpynkhiah. Ka donkam ïa ka jingpynkhiah. Namar la i ma ban peit ïa ka jinglong jingman kat shuwa phai. Peit ki longïing longsem ki jong ngi. Shah ngan ïathuh ïa phi ka statistics. Ha kata ka ri kaba bun ki dei kiba kam ïa dei ba dei Khristan. Jan 75%. 75 na ka 100. 41 na ki rympei ïing kiba na kane ka jylla ka jong ngi, ki dei ki rympei ïing kiba ka kynthei ka ban shimti ka kam ka jong u rangbah. Ngi na ïakren ïa kito ki ïing ki sem kiba u kpa u la khlad. Hynrei balei ka long kumne? Ngi bat ïa ka kyrdan ba nyngkong ha ka ri India baroh kawei. Ha ka ri India baroh kawei average ka dei tang 14. Ngi khongpong ïa kata. Balei ka long kumne? Ngi hap ban buh ïa ka jingkylli. Bad nga ong ïa phi, ki ïing ki sem ki jong ngi ki donkam ïa ka jingpynkhiah. Bad kiei kiei baroh kum ngi ong ki sdang na rympei. Donkam ko ki paidbah ba ïeit, ngi donkam ïa kata ka jingpynkhiah. Phai sha ka synshar khadar kumno ngi donkam ïa ka jingpynkhiah. Ngi donkam ïa ka District Council kaba koit kaba khiah. Bad kata baroh ka shong pat ha phi bad ha nga. Kumno ngin jied ïa kita ki shakri kiban shakri hok ïa phi bad ïa nga. Nga ïeh ha phi ha ka jingstad ka jingsngewthuh ka jong phi. Bad shuwa ban kut ba ngan shong, nga kwah ban ïathuh ïa i jingïathuhkhana iba nga sngewtynnat, iba nga sngew long iba tei por bad iba kordor katta katta. Shaphang utu u pukir phi, uba ïoh ïa ka sap kaba kyrpang na U Blei, uba lah ban ïohi ïa kiei kiei kiba ma nga ma phi lehse ngim ïohi. Te ki samla arngut, samla shynrang kiba wan sha uto u pukir ki ong, namar ki la bna ïa kata ka nam jong u, ki ong ïa ngin ïa leit ban test sha uto u pukir. Bad kumta ki wan sha uto u pukir. Ka kti shadien, ki ong, ko pukir, ïathuh ïa ngi, don aïu ha ka kti jong ngi? Uto u pukir u ong, samla, ha ka kti ka jong phi don ka thapbalieh. La lyngngoh kita ki samla, nei u ïohi, ngi ïoh kem ïa ka thapbalieh sha khlaw, ym don briew, kumno u ïohi? Te ki ong kita ki samla, ki ong, to, sa kawei pat ka test. Ïathuh ha ngi ko pukir, kane ka thapbalieh ba don ha ka kti jong ngi ka long kaba im ne kaba ïap? Bad uto u pukir hadien ba u sngap shipor, u ai ka jubab kumne ïa kita ki samla arngut. U ong, samla, lada nga ong ba kato ka thapbalieh ka dei kaba im, phin khñiot ïa kata ka thapbalieh bad phin ong, ko pukir, me la bakla. Lada nga ong ba kato ka thapbalieh ka dei kaba ïap, hangta ruh ngan ong, phin ïa ong ïa nga, peit ko pukir, kane ka thapbalieh ka la her. Me la fail ko pukir. Uta u pukir u ong kumno? U ong, samla, ka jingim jingïap jong kato ka thapbalieh ka shong ha ka kti ka jong phi. Ka shong ha ka kti ka jong phi. Bad paidbah, ha kane ka por shu ban shong, ka jingim jingïap jong ka jaitbynriew, jingim jingïap jong ki longïing longsem jong ngi, ka jingim jingïap jong ka jaitbynriew bad ha kane ka por jong ka District Council ka shong ha ka shim kti ka jong phi jong nga. Ym don mano mano ba lah ban leh da kumwei pat. Ka bor bad ka dor jong ka jingim jingïap ka shong ha ine i shim kti. Iba nga kyntu da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad da kaba sngewrit. 21 tarik jong u bnai ban wan, nga kyrmen skhem kumba phi la leh ha ka MP election, ban pyndonkam hok ïa kata ka bor bad ka dor ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, pynkylla dur ïa ka District Council. Da kaba phi ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, ban ai ka jingkyrshan ïa i Bah Po, u candidate jong ngi, uba na kane ka shnong, na kane ka constituency ka jong phi. Te tang da kine ki kyntien ko ki paidbah ba ïeit, khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa kane ka por kaba phi ai ban sngap kine ba shadien, kiba shakhmat ha ki dukan ki jong phi. Te tang ba nga kwah ruh ha kane ka por ba ngin leh sa kawei ka kam. Phi la ïashong naduh mynne ban sngap ïa nga. Nga kwah ha kane ka por ban sngap sa ïa phi pat baroh ha kane ka por. Da kaba nga kyntu da ka mynsiem ba sngewrit, kumno tharai lada ngi wan nang shane shakhmat ban ïohsngew ïa ka sur ka jong phi pat. Mo, sngewbha ban ïa wan shakhmat to. Ha kaba ngin ïoh kumba ngi leh sha kiwei kiwei ki jaka. Ha kaba u paidbah Kylleng Sawdong u shim ïa ka rai ba na ma ngi ruh ngi don ha kane ka jingïaleh, kane ka jingïakhun ban pynim, pynbha, pynkylla dur. Bad ngin leh ïa kata lyngba ka party VPP, lyngba u Prah, da kaba ngi ai ïa ka jingkyrshan ïa ka VPP ha kane ka election MDC kaban sa wan. Ale to ngin ïeng hangne khmat mo. Shane ruh, ha? Haba shet, haba shai. Namar ïa ka ban pynim ïa ka lawei jong kine lai ngut kiba khmat jong ngi kiba ne, kiba dang ïa, bad don kine kiba, mo, kine ki hep kiba rit. Ngi don hangne kum ki riew rangbah, ki longkmie, samla, shynrang bad kynthei. Nga ngeit ngi don hangne kynmaw. Ïa lade ngi la biang. Hynrei ngi don ka daw ba ngi don hangne na ka bynta ban pynthikna ba ka lawei ka la shisngi jong kine ki hep kiba rit kiba dang shaniah ha nga phi ba ngin leh ïa kaba dei ban pynim pat, pynbha pat, pynkylla dur lyngba ka MDC election bad lyngba ka election MLA ruh kaban wan. Ka MP election ka dang dei tang ka jingsdang bad nga ngeit skhem ka MDC election kan ïai pynskhem ba kata ka nongrim Blei kaba ngi kren khlem ka jingpynbieit da kata ka rupa ka ksiar namar ngim don ruh ïa kata. Hynrei kaba ngi don ka long ka mynsiem kaba sngewkhia, ka mynsiem shynrang ban leh ïa i mynta. Ha kaba ma phi baroh ha kane ka por phi don lang kajuh ka ban ka, mo, ka thong. Te ngin ïa pyrta ïa ka shap ka jong u Prah lai sien lai wat ryngkat bad ki nongïalam ki jong ngi. Ngan ai kane ka mic ïa i Bah Kur. Khublei shibun Akar. Te ha kane ka por ngi ïa kynmaw ba ka 21 tarik kumba ngi la leh ha ka election MP kaba ong i Doctor, ki riew tymmen ha ki leh sha polling station ki ong, "Ei babu, hano don u Prah?" Ki la pyndum mynta ka por mo, ki pynïong ïa u Prah, hynrei ki tymmen ki ong, "Tbeh ngin wad ïa u Prah." 21 tarik ruh ngin ïa mih na ki ïing ki sem ki jong ngi ryngkat ki jingduwai ki jong ngi kaba ong Doctor, ba ngin ïa wad beit ïa ka symbol jong u Prah. Te ka por ngin ïa pyrta lai sien lai wat ïa ka symbol ka jong u Prah. Ha u Prah! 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 Sa shisien kham bang ma. Ha u Prah! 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 Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh.